Yo trending walang ya ka position ka ar ha ka jinge mare marathon ka balong Kolkata full marathon ka ba la shimanta ha ka 42 km buat la pendap ka por ka balong ar kanta live new minutes of live second buat lawan ha kran ka ba ar buat run box star 1 yang la poi ka por ka balong ar kanta san live minute ar drew second buat la yo ka position ka bandrew la airu ya cash prize hadu ka position ka balai ha ka ba trending walang Layora cash prize kolong khatsan hajar ringkat bat medal bat certificate bat okit lang simli layo position kabalai hakajing mare kabalang apa West Bengal hi kagor Malda marathon lapanya de Malda district police okit lang simli la represent naka Meghalaya police hakaba laishimenta ka 10 kilometer police kategori ula pendap hakapor kabalang live 1 menit ar second bat lawan haka position kabalai layo ru ka cash prize kabalong shipo wajar ringkat medal berki certificate kalong ka basutanat ban tip shafi ba kini berarngut ke shimanta hapo West Bengal hi hakaju hi kasni ka santrik February arjar fly tang ba lakjong jongki jinga shimanta berki layo ru ka jing job tengah kitbok kiri wangki ba kinang yai leba nam nangni shakmat hakijing lekai ki banangwan te congratulations nam ta kini jing job jongpi